Sngopang shim ganawar jingwai, she's pa prapo. Yue pra not.
di rob an pendon burom man lagapor ya ka sakramen Bakhuid tam bat balong play ka burom hau pa barau khun barau man sim Bakhuid Kumbak lalong na kapamining kong gumju mentabot barabor jinom la jinom am. en di rob an pendon burom man lagapor Ya ka sakramen Bakhuid tam bat balong blay. ka burom hau pa barau khun barau man sim Bakhuid Kumbak lalong na kapamining kong gumju mentabot barabor jinom la jinom amen. try Jisu be mila khot yami ba men wan hagidon no jungi kamen sim jungi kathrang bat ka kwa hir hir yami ba men wan ban sen shar ya ka jing im jungi ikwa ban don bat mi Jisu be ikwa ban shong bat mi nadu nang ni na perthei hadu bang ini akan du yami ha beneng Jisu be ni sungu yami yero yami yaingu yami pamedon berbor senda jungi pamedon berbor rengkat batngi mem sem la ino alendet yangi henry daga jing e blay ke jumi medon berbor rengkat batngi try Jisu be karno ngidap daga jing sungu bergajing yero yami yai khot bangi yai wer yami ba me don barabor rengkat batngi ini ro bat pendon burom man lakapor Ya ka sakramen Bakhuid tam bat balong blay. ka burom hau pa barau khun barau man sim Bakhuid Kumbak lalong na kapamining kong gumju mentabot barabor jinom la jinom amen. aga jing jar jar jong ka do onot bat ka man sim jongi tungin mani ya ka jing don jong Jisu ha ga yu khares Bakhuid aga bangin dam ya ki kli jongi ban dwai ban khot yo Jisu bon wan ma ha ga jing im jongi khanang bangin la ban mane yo sim sagawe ka nambar jing ruai ban sungu yo blay banai ngu yo blay haga jing bau don barabor hasanda jungi Jinam bajurai ar spa khatsa ar iwei sa
Bát mê cô trai ngã qua ban song ban sa. Bát mê cô trai ngã xem chính ngay. Bát mê cô trai ngã phụ ngã phiền. Bát mê cô trai ngam tiếng ngam sir. Bát mê cô trai ngã phụ ngã phiền ngã klein ngã kemen namar nghi đi na ka po liu jong ga jing im jong mi rai jisu be aba ngi don hajan jong mi aba me don hajan jong i ngim don jing ting jing sir
ngim don jing ma ni don berbor apa yang jong jing shingai ni don berbor ha ka jing shilur ban le yagi kam babha ban pen so bha yami aba jengai nami ni le yaki ki ba penting pen sir ha ka jing im jongi ki ba long persya ya ka jing bha pari ka jing sngo tanar jomi ta ka dau jisu bi nyim kwa ban jengai nami nyim kwa ban sakma nami mi kwa ban di barabor ya ka leu jong ka jing im ka batui na ka krung jong mi ha ka ba ma me malas din yeldi halor ka ding phna manang tu ka leu jong ka jing im ka leu jong ka jing isnai ka leu jong ka jing ma ka pen khoi yangi ka pen khlain yangi ka ai bor yangi ka jing don jomi ha ga yu kharis Bakhuid ka pen singan yangi ka ai bor yangi pen khlain yangi paman kapor pangi kejit pangi di nagani ka leu basyam jong ka yu khares ni klain ha ka jing mut jing perkhan ni klain ha ka mensim ni klain ha ka jing sngau jisu bi ngim kwa su ba men jengai nangi ngim kwa su bangin jengai nami naman ngi su thu ya ka jing koridor naman ngi su thu ya ka bor ha ka ba ngi don hasanda jomi rabang ngi jengai nami ngi su thu kumno ka bor kami nangi ban ngi tlot ngi swai ngi sdot ha ka jing im jomi rai jisu bi ha ka ni ka janmin yuan ha khamar jomi yuan ban dem ha khamar jomi yuan ban mani yami ban yuan ban pan nami ba men nang yai the sei ka bor jong jing ai jomi ha ka jing im jongi u try jisu bi yuan ra khamar jomi yabun ba ki breu ki ba sitom ki ba pang don ki bang ngitip don ki bang yo sngo ba ki kerpat ingi ki thu yangi ba ki don kam ya ga jing koi jing khia ga ba pura rai jisu bi ngilong tang ki atiar jong mi ngilong tang ki atiar jong ga jing pen koi jong mi ta ga dau ngia thu ha mi namar melong ga jing koi melong ka bor melong ga jing klain ingej kem ba memju kan tai haba ngiwan shami da ka jing shanya rai jisu bi ngiwan ra hami un ka jing imbriu kalai shudu ei nagadau jong ka jing bom yo so thu jing mot agi rukom trei kam trei jam ha ko rukom lek rukom wan
Yo i na ki kot kubor. Yo i na ki social media. Mabun na ki men ki para jungi. Ki ba lui ki la du e yala ka jong ka jing em. Yesu be ma pi ki. Pat pediang ye ki. Hasenda jong me. Ibu hakmar jome Yesu be ya ka perthai barok ka we amen kta ya ko bor jong jing koi jing khia men kta na ka jing e jome bangin don barabor ka jing ya so thu jing mut Kajing yamab, kajing snow sanay, bat kajing yarap lem. Yo snow nang ni nang tay, yo snow nagikubor. Mabun kiri, kiba kam telot bor, kisya berngem, kisya bersit. Berkiri kiba klan bor, ki persyang ban pen i ya kebor jong jing don jong ki ya ki tiar pen man sao utrai Yesu be i pen sngo wa kmar jumi me tip khambha bani ka bangi ngi yo sngo me yo i lut na dong sedong rengi bu akmar jumi balai ke lej long kumni trai Yesu be wan ra ha khmar jumi ya ka met ka jumi ka badai ka balang amen ptin lenti men ya lam ya ka makan yaj berbor ha ka lenti jong ka hok berkajing sisa Matkan yang berbor na kebenta ka hok ka long beriu man beriu. Pa om day bangin ya compromise. Ya ka ka ba me ang nut. Ba dia ka ka ba me terang. Na ka ba me bu ya ka ni ka nong rim ka baskem ka balang ka jongmi. Ka balong ka met ka jongmi. Ngi baro ngi long ka de khot jong ka met jomi am tam ai bor ai men sim ya kinong ya lam jong ka balang pada ka jing persad jong men sim jomi kin la ban yeng na ka banta ka hok bet ka jing shisha umama me wan long briu se ka perthai ban yeng ban kren na kebenta ka hok bat ka jing shisha in ruai sa ka we ka jing ruai Number July Arspa Arpra Arpra
Yero imegu Jisu, Yero yamigu Jisu, Yero imegu Jisu, Yero yamigu Jisu, Yero imegu Jisu, Yero yamigu Jisu, Isungu imegu Jisu, Sungu yamigu Isungu imegu Jisu, Sungu yamigu Jisu, Blay Shibun ko Jisu, Shibun ku Jisu, Blay Shibun ko Jisu, Shibun ku Jisu. Agajing Shania, agajing Isnay, agajing Map, agajing I, A, agajing Blay, agabawlo I, hangi. Agajing Jar Jar, jong aman sim, agajing Im jongi. Tungin pau, ngin pen pau, agajing sungu. Chua, bangin yo, ya agajing I, A, jong Jingkyrkhu, agajing Blay. Kabawon sa Jingkyrkhu yangi. Agabor, jong agajing I. Tagabor jong ajing Isnay. Blay Shibun ko Jisu, Blay Shibun ko Jisu, Blay Shibun ku Jisu, Blay Shibun ko Jisu. Blay Shibun ku Jisu. Wok pa jongi, pa habaneng kan long Bakhuid ka kerteng ki jongi. Kan wan ka hima jongmi, kan long ka mon jongmi, ha ka kandau kumba hapneng. To ay yangi menta ka jingbam jongi ka ba hala ka sngi. Atomap yangi yakiring kang jongi, kumbang irung imap yakibalik sniw yangi. Badwad yalam yangi siya ka jingpan syo, ray to pala yangi na ka ba sniw. Amen. Im ka to ka jing ruay jingpan kot. Kanambar sispa nyopo kandai.
tungin ya duai ablay da kanig sakramen bapla malabu pedeng jong iya ka jingkan mau jong jing shashi tom jong mi Wira pingi ban burami ka med bagas nam jong mi nang bangin yo barobori ki so jong jing sius pa Meu ba im marbasan syar junam la junam Tungin priang ya ka jingkyrkhu jong ublay pun kyrkhu yang I ha ka ne ka por rangi don ka ke bangi kwa ban pan sngo ka ba ka yu kharis ba khoi ka kyrkhu yang I ngin ya thu hau blay Aburam hau pa berukun beraman sim bakhuid Wa lalong ang kapamining kong ang Diyo mentawad para bor jinom la jinom. Amen. Chỉ nằm bờ jurai ke bah nyong, nằm bờ jurai ke bah nyong.
Aga kerteng upa baru kun baru mensim Bakhuid. Amen. Kajing ay jong try jong ay Yesus Christ kajing ay jong ublay. Lamban salog jong mensim Bakhuid kin don ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Kasengi kadai kasengi buram jong riu Khuid. Wambros Bakhuid way na ki start blay. Theologian jong kabalang. Agaba lahikai ya bun ba kajing hikai kiba ngiyo na une uru Khuid. Yai kublay hiru I ba Ambrose I don hangni yai kublay si borom basuk ba ublay Jingkyrkhu karo kam tamu uru Khuid uni ada yapi ma pindon berbor pdeng jong jingkoi jingkia. Bangilong ibabit mansim bentapura hakni kajing leaniam tungi kubur bangilong kinong pop kenang ba ngilong kibalakre ya kini kajing leaniam. Ngapla hau blay badon bor baro badia pi ko henmen ko para bangala le pop sibun ta kajing perkhat ta ktin kam ta kajing le da kajing le palan jonga da kajing le palan jonga da kajing le palan bakrau jonga mar kata agar pan ye kamaria Bakhuid bayai sa kathai suti yaki angel berkiru Khuid baria pi ko henmen ko para mandwai na kabanta jonga au try ublay jongi ublay badon bor bro ni snei yangi mandalama pi ki pop jongi uni alam yangi sha gajing imbam jukun. Amen. O try to isnei O try to his name. O Christ to isnei O Christ to his name. O try to isnei O try to his name. O ngin ya dwai. I dwai kerpang ha gani kamas Bakhuid na kabenta iri walin walang I Anthony walang bat ya mat baro kitu ki ba laklat no juru na kabenta I Robert ki nongkenri ba kindon hapdeng kajing suk kajing kemen hakmar jong ublay si junam. Ublay me wala pen pau shenna ya kajing pen im jong me shadu bom jukut ka perthai to ai ngi kerpan bangin ap khmi lenti da kajing kemen ya kaburam jong kajing kha ya u ba imar basan sha rengkat bat me ha kajing along ka way jong umen sim Bakhuid ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na kitab Isaya. Tu pentengen ya upa jonga ublay jong pi uong. Tu kren pentengen ya ke Jerusalem batu pertaya ka balakut katma jongka. Bat lamap ya kajing baman jongka. Bat kalayo arban kajing penshitom na ktiu try na kibenta kipop jongka baro. Kawai kasur kaperta hari kenja. Tu penkre ikalinti jong try hari siap. Tu penbet ikalinti ba na kibenta ublay jungi. Ya katem baro an sapendap, ya ulumba ba ulum red baro an sapen sendam. Te ka kendau ka bakoro khoram kan samadan. Bat ki jaka ki basokro kin sejli. Hangta ya ka buram utrai an sapen pau. Bat ki breu baro kin sayo ilang yaka. Naba ka shinter utrai kalakren. Ka way ka sur ka hukum tu perta. Bat ngalakeli ya ka ngan perta kado baro kalong uplang bat baro kajing bhabreu jongka
kalong tangkum usentio ha kapenta. Uplang uyap terkong usentio ujlap. Hababe kal utrai halor jong u. Dashisha ukun benriu ulong uplang. Uplang uyap terkong usentio ujlap. Henry kaktian ublay jungi kan ne junam. Kilikio mapi syaulo makenjang. Ko siyon kunong ra ya kubor babha. Tu penjam la kasar ka badan kabor. Ko Jerusalem kunong ra ya kubor babha. Tu penjam ya ka wat syapting. Tu ong hakinong ba ka juda. Hakmi ublay jongpi. Hakmi utrai ublay uwan da kabor ba. Bat kaksangti jong u kasensyar na kabenta jong u. Hakmi kabainong jingjab jong u kadan bat u. Bat kakusnam jong u kadan hakmat jong u. Un besai lakirang berat kum unong syarai. Un lumlang ikikun lang berat halaki ksangti. Un ra eki hala syadem. Bat un yalam suki jai yaki badang ai buny. Kaktien jong try. Ngis ngongu yau blay. Kasam kajubab jong pi galong. Utrai ublay jungi uwan da kaborba. Utrai ublay jungi unwan nagaborba. Turwai kajingwai batamai how try. Turwai how try go pertay baro. Turwai how try to kerkuya kakerteng jong u. Tupen banai kajingpen em jong u man kasngi. Kajubab. Utrai ublay jungi unwan nagaborba. Ya tu apdeng gijaj pen riu ya kaburam jong u. Bat ya kijing pela jong u. Hapdeng gibaj pen riu baro. Tu ong hai gijaj pen riu. Utrai ulong siem. Un sabishar ya gipaj pen riu da kahak. Kajubab. Utrai ublay jungi unwan nagaborba. Tu ki beneng kinchat kemen bakapertai kan kemen. Tu kaduriau bat barok ki basyong haka. Kin kerhu da kajingero. Tu kakendo bat ki badan haka. Kin syat kemen. Kajubab. Utrai ublay jungi unsawan nagaborba. Ki barok ki dieng haka klau kin rusarisa namar kajing kemen. Hakmat jong try na ba wan. Wan ban bishar ka pertai. Un bishar ka pertai da kahok. Un sinsyari ki paj ban riu. Da kajing shisha jong u. Kajubab. Utrai ublay jungi unwan nagaborba. Kasngi jong try kalajan hakmi unsawan ban pelaj yengi. Try undon ring card bat pi. Ring kat piriru. Jing pule na gospel bakhuid kat kumuma theus. Abrom mitra. Kumno pi perkhat sapang kani. Wei ubreu udon sispa tali kilang brod. Pat ka wei na ki kaja. Hato unom I no ya ki khandai po khandai halom. Manwat ya kabala sakma. Lada ulap ya ka nga ong hapi. Un comes ngau kemen ya kani ka wei ban ya ki khandai po khandai ki bom shem sakma. Agaju karukom ukpa jong pi ubahabneng. Kwa bawat iway na kini kibaret in jot no. Ka gospel utrai. Kajing yaro yami ku Chris.
Argentin halor jong ini ketin ke jong ublei ke bang ya sngau hagini ke janmin ke bala kren hengi yo sngau na ka kitab jong Isaya no ya thu lupa to perta o Jerusalem nama ublei ula yo sngau ya kajing ut kajing kerpat kawa hayai kerpat wat lada palatam sneng lalek palat henrei ublei uyai sngap bat uyai pai yala kishkor banle yagi kam babha ini kapan kan mau yang ini ya kajing i kajong ublei ya kajing isnei kajong ublei mana kapor sigapor upa ya kinong ya thu lupa mamaki kinlong kum ki atiar ban pen sngau ban kren bat ban ya thu hangi ya ka khubor kajong ublei kumang ya sngau kumno ka kitab jong Isaya no ya thu lupa hagaba uni unong ya thu lupa ula perta hari kenja na kabenta ka jingkala ka bamut man penbet renti ia ki jimur jing berkhat ki bombet bombyang ki bom yai renti ban lumlang man penmadan ye gitu ki balong khoru khoram ha ka jingmut jing berkhat khamtam ha ka ba ngi tam sneng yo blei bat uya thu yangi baru ong yangi ki breu baro lani ki met baro ki long kumu plang itlor ki yap henrei ka ktin jonga kanom duno ki breu ki long kumu plang ka jing em lani ki met ki long kumu plang haba ladai ko por ban telor kala telor henrei ka ktin jonga kanom duno kini ka bapen kan mau yangi ya kata kajing im junom lani ka ba im junom ka ktin ka jong ublei mat ha ka jutang bathamai ngi ong ka ktin kala wan long do bat kala shong sa abat ngi kini ka ktin ka ba im junom walada ki met jongi ki yap no lani ki telor no kumbalong uplang henrei ka ktin jong ublei ka im junom ba hadu kini gisngi ka ktin jong ublei ka im junom ha ka jing im jongi ha ka jing don jong Jisu ha ka yu khares bakhoi namar ba ma u ulong ka ktin nabi pule na ka gospel jong Yohanes phin salap ba da ka ktin la thau ya ki e baro bar klem maka om sem la thau e ru em ka gospel ka pen kan mau yangi ru ya ka jing e ka jong ublei ladangi tam sneng yo ublei ladangi pet na ublei uyai wat yangi hadu ba unda shem kumbalong unong ap lang brod haba ka wei na ki lang brod ka ja na ka kenhun unong ap lang brod ui no ya kitugi khandai pho khandai bat ulai wat ya kani ka wei ka lang brod ka bala sakma namar ka long ka ba kordor hakmat na ka benta unong ap lang brod mangi baro ngilong ki ba kordor kmat jong ublei ha ka ba ublei uan wat yangi hapor ba mangi ngi tam sneng yo ublei ngi phet na ublei ma u khot yangi u wat yangi hadu bandai shem ai bagani ka ktin jong ublei ka bangi asngo mentang ka sngi kapan kan mau yangi ba mangi bayangi ublei uyai khot na ka por se ka por uyai perta barobor uyai pen sngo barobor ba ngimdei ban ting ban sir ngimdei ban sngo sir ha ga jing im jongi namar ba ublei udon barobor hasanda jongi
chỉ nằm baju rai lai spa riu nhau lai riu nhau Wai ko para bag jingknya jonga berjong phi ka long ba priang hun hau blei upa badon bor baro tu tra nya ni chi jong phi na ga pata ga jing ya ro ka burom ga kerteng jungu ga jing bentoi ni beri papalang ko jungu baro koi to priang hun ko trai ngi garpat ya ki jing duai ba jing terwar barret jongi Ba namar ba ngim donei eru haban yasai na gabenta jongi. To wan pelaj yengi na da gajing yada jong gajing isne jomi da ukresu trai jongi. Amen. Trai undon ringkat bat phi ringkat bat phi o ken tiu yala ki donon. kan tiu ki shau tra O ngini ai ngu yau trai u blei jongi. ka shong hok bat ka de Da shisha kalong kabadai bat kabasyong hok. Kadai ti jungi bat jeng penim yangi. Haman laga por bajaka banai ngu yami. O kan rat ku kpa bakhuid. O blei badon bor bat bam jukut lengbau trai jungi u Jesu Christ. Namar kinong yathu lupa jong baro ki prophet ki theu shau. Kakmi basoti kakmi lenti yu. Da gajing ej bomla syempang. Yohanes Baptis ular wai ya kajing wan jongu bat ular kedau ya u haba uwan dei da kajing ai jongu bangi ngilayo kemen lupa ha kajing maya jong kajing kha ya u bakumta unsa syem yangi kiba syarai ha kajing duai bat kiba kemen ha kajing yoro ya u bat kumta rengkar bat ki angel bat ki ar khangel ki khets im bat ki hima Mat baro ki paj belen mat ki bor jong ka beneng ngi ruai ki jing ruai ro yami kat ba klem sange ngi pen bana ubakhui utrai ublei ki pai ka beneng bat ka berthei ki dap na ka burom jong mi usana sejrong tam en yaro yau cha bawan ka kerteng utrai usana sejrong tam Da shisha melong bakhuid utrai ka thammei jong jingkhu baro Tamar kata ngi karpat yami to pen khoi pen kan tang ye kini jing terwa jongi Taka bapha yo men sim jome kum ko jer halor jongki makin dup lalong yangi ka met mat ka snam jo utrai jongi u Jesu Christ Aga por bladino yu badla ka mon sngo bha ula priang ye jing sha sitom Ula shim yau pu berkebai ngu yami ula kedia yau barlo ai halagi sanran u ong to shim bato bam lakani phi baro namar kani kalong kamet jonga ya ka ba nai ti na ka benta jong phi
Kaju karukom dala ya bam ulai sim ya kuri pada kebai ngu biang yami ulai ya ka lagi senran uong to sim batu di nagane pi baro namar kani kalong kuri jonga snam jonga jutang batmai bat bam jukan ya keban pen mi na kebenta jong pi ban na kebenta ki babun ya keban ma bi ki pom tu le ya kani ban ken mau yanga Jing maya jong ka jing Kata sien bengi Pam pam yau ni ukpu bangi di nagani ka khuri iban banai ka chingyam chungmi ko try tat hadu pamenwan Amar kata ngi ki pen menta ya ka jia ba jimi par jong ngi trwa hami ko trai yu pu ka jing im ba di khuri jong ka jing panem ngi dai ngu ai dem nama mla nyew ngi ki bet man ya khamar jumi bad ban shakri yami da ka bas ngau ret ngi kerpat yami ngi ki bayo benta ka met ba kasna mu fresh ngi long ki bala pen ya teli ka wei dau men sim Bakhuid Tokan mau ko trai ka balang jumi ka bala priang asla ka par thai Batu penjana ya ka haga jing ringkat baru Francis ukpa Bakhuid jungi Victor lingdo bishop jungi bad baro ki lingdo Token mau lemru ya kin men ki para senrang bat kan thai ki balayo thia bakar men ya ga jing mi pan Badia baro ki blak klat no jing snei jumi to priang ya ki sha ga jing shai ka khmar jumi To snei ngi baro ngi kerpat yami Nang ba ringkat berkamaria te suti Bakhuid ka kmi jong ublay. Joseph Bakhuid jong kurim jong ka. Ki apostol Bakhuid baro ki rukhuid. Ki balapen subha yame pateng la pateng. Indu blong ki babit banyo bentalem hai ka jing imbam jukun. Banyo ro pendon burom yame dau kun jome u Jesu Christ. Da u lembadu batau. Kan long ame ublay ukpa badon bor Aga jing long ka wei jong umen sim Bakhuid Baro ka burom mer ka jing yaro Ju nom la ju nom Amen Umbala hukum ingi dau nong penim Margu malahi ka ingin tin belay ingi nod banon Ukpa jong i ubahabnen Kan long ka Bakhuid ka keteng jong mi Kan wan ka hima jong mi Kan long ka mon jong mi Aka kendau kumbahab le U ayangi menta ka jingbam jong i Kabalai kasih Atau mam yang ia kirengkang jongi Umbangi rungi mau Ya kibales niu yangi Adwa dialam yangi Jai kajing pension En rei to ben la yangi La kabasti O pelai jing ingi kerpat ko try ne jing sniu baro Aga jing spon jome to ai jing suk jing sai ne kis ngi jungi Nang bar jing rabar jing snei jome ngin light barabon na kapop Pangin yo jia dane ke jing jenjar baro kat bangin ngap khmil ti ke Jingkyrkhu Bakhuid Panjiwan par junong penim jungi u Jesu Christ Amar ka jong mi ka long ka hima Ka jong mi ka borbat ka buro You nom lai you nom Utrai Jesu Christ me belong ki apostol jome ka jing suk ngai happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pe jigi pop jungi hin rei jungai jong ka balang jome
Rajing spoon jo me to aya kaya gajing sup eteli ka way kat kum kamon jo me mameu ba iman ba senshar junom la junom Amen. gajing suk jong utrai kan don barabor ringkat bat phi ringkat berhiru ya terwai kan dak gajing suk iway ha iway pan gajing suk bat phi kukun lang berod chung ublei meu bukit no ikipop chung apertei to snow snei yengi kukun lang berod chung ublei meu bukit no ikipop chung apertei to snow snei yengi kukun lang berod chung ublei meu bukit no ikipop chung apertei to ajing suk Yangi. hak mi ukulang berod jong ublei hak mi ubalakit no yagi pop jong kaperthai suk itu yagi balakhor sa gajing kawai jo kun lang berod ku kan ran ngamlong shang hak paman rum ngapo wing chunga du shang shuang tan gurtin berkamen sim chunga kan sakya kasla lai pra ka communion mensim ku jisu chunga ngangai iskam mamidon deli ha ka sakramen bakhuid tam gaduan ngai yeme nalor ki e baro bat ngatrang mamanwan napo ka mensim changa namar bamanta kumni ngamla ban priang yeme ha ka sakramen bakhuid tuan napo kadonut changa ha ka jinglong mensim ngapiam mi hala kadonut bat ngapin yeso iladi ban mi wat sha bangan klat shu nami Trai unong bisar bahok unsa ai pan singat jong kahok hagitu kiba ap khme lenti ya kajing wan jong u tungin ya duai
enda la pendap yang ida ka jing ba men sim ngi ke padrit yo mi ko trai ba da ka jing yo benta jungi ha ka ni ka jing maya men hi ka yang i ban thau da ka jing stan ye ki ki ba kan ja par thai wat ban kso triang ha ki ki ba kan ja paneng ngau Chris utrai jungi Amen. Try undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. lei badon bor bron kan khuy pi ukpa baru kun baru men sem bakhuid Amen. lei suk hagajing e jong Chris Isungu yau blay. Kajing duai hau Joseph Bakhuid. Kasla kendai pusau. Ku Joseph Bakhuid. Hagijing jong jungi. Nyepet shami. Panigarpat yami. Panyada yangi. Daga jingi kablas senrok yami. Berkatri jati batlem. Kami jomlay. Berkatri pa. Dah malak duduk yai kundung Yesu. Nyepet yami. Berkatri isnay. Nyepet bateng. Kebat Yesu layo. Lagasna begodor. Kepanyarap yangi. Hak jengkam jungi. Daga jingi rarap begodor jongi. Gunung da jingi yang Bakhuid. Dodai pai pa lajit jong Yesu Christ. Ku babas bune. Tu sumar hingi. Nagakam jing bakla. Majong jingjot. Gunung da badan bor. Nagakat beneng jengmi. Tu isnay yangi. Agani kecingale. Berkibor kecingdum. Wat kumpa melapelaj yai kundung Yesu. Nagajima jingap. Menta dodaru ikabalang Bakhuid yublay. Nagajingriam jamunong syun. Nagajing jabaro. Duk yai wei nengi. Agajing suma jongmi. Kumta nagajing kersyam jangan duksa. Nagajing ram jongmi. La benim hok berbaniap hok. Berbanyo itu jisuk bom jikabun happening. Amen. Kaburom haukpa berau kun berau mensim Bakhuid. Lumba along merekam cumita barapur junam la junam amen. Donut Bakhuid tam Yesu. Yangi. O Joseph Bakhuid. Dan tajung. Kumaria kanoi rapi Kristan. Radam tajung. Aga kucing. Paham berakun sing.